Kani ka All India Radio Shillong ka khubor an pulia phi de meri nong kan tiwa lang. Kimat ki bakong sanjong ka khubor man ta ka step. Kubur ka kanhun Menteri Sarkar Meghalaya banyak keren penbet biang ya ka Constitution Amendment Bill ar-hajar kat khandai ka bathamu ban yo penjalan shu ka jing bha karpang ki rulum sashi posnem ha ki yeng dar barthauan. Kajing nang kharoi ki kam snew ni ki minder ki ba kamput kala penkhi biang ya kajing mut ker sainar ha ki jaka barang sa ha khapot India Bangladesh ka bahap ha Meghalaya. Ka sarkar kala shemi kila trekam ban weng ya kajing ya ha ka baide ba kajing hiran boarding electric ha ka jela ong menteri rang ba ka jela konrat ki sangma. But ha ka Khelo India Youth Games ka Maharashtra kadang long ka jela ka balado ha ka jing yo kurtakma. Ki khubor ki babnya ka kanhun Menteri Sarkar Meghalaya menhin kesengi kala kubur banyak keren penbet biang ya ka Constitution Amendment Bill ar-hajar kat khandai ka batmu ban yo penjalan shu sa shipos nem ka jing bha karpang ki rulu mat ki we ki jaj ben rio ba khamrit ha ka yeng darbar thawan lok sabha bar ha ki yeng darbar thawan jong ki jila Usumbot Menteri Rangba Jong ka Meghalaya ba Preston Tensong ule thu akinong pathai khubor ba ka sarkar kan penlong ya ka dorbar ka bakarpang banyak keren halor kani ka mat ka badan kam ha ka arphautri ukala lingkon ka kanhun menteri kala shimru e ka rai ban palat no e ka jing siu khajna ha ka jing shalani ki mar ki ba yo na ki khlau ki betam khanang ban khampen men to ye ki pat ba ki mar ya ki ba an palat na ka jing siu khajna ki kinthop ya usansar usid ula terpat ki ding thang bat ki we Kaying darbar thawan jong ka Assam kala kubur ban ya keren penbet biang ya ka Constitution Amendment Bill ar-hajar kat khandai ha ka darbar ka bakarpang ka bala penlong menhin ka singi hadispur. Katai ka bil ka thmuan pan ya ka jing penjalan shu ka jing bha karpang na ka banda ki rolo mat ki we ki jaj ki ba khamrit sa shiposnem ha ka yeng darbar thawan Lok Sabha bat ha ki yeng darbar thawan jong ki jila. Unong ay kubor jengi uya thu ba ulat jong kajala Assam Professor Jagdish Mukhi ula ay jingkren lampang na marba ka de kay dorbar ka baningkong e jo usnem ar-hajar arpo. Kaseng Congress bat ka AIUDF ki badon ha ka liang persya kilapan pau ka jing persya ya ka CAA ha ka por badang kren ulan. Ha ka jingkren jong ulan ulong makajala Assam kala sakhi ya ka jingkiu irat ha bon ki jingtay bat ki jingpen biang ya ki tiar ki badon kam ha ka jala. Ulo ongru baka sarkar jila kala penlong kongsan banyadai ka hok jong kijat penrio ka Assam. Umenteri Rangba ka Assam usar manant Sonowal ula penti kenai ki pat ba kim day bandan jings ir AA ka Citizenship Amendment Act CAA. Haba ay jingkiran ha ka yeng darbar thawan minhin ka janmiet usonowal u ong ba ka sarkar jong u kan shat syukur lanu ki pat ka jila lani le ya ka nuka kam ka banlong persya ya ka bha ka miat jongki. Ula karpat ya barok banlong jai bat up ya ka jingrut dak ya ki kendon anjong ka CAA. Ula ongru ba ka sarkar Assam kala dap ay jingmut cha ka sarkar pedeng ha ka bayde ba ka CAA. Ula pensyai ba ka sarkar jong u kampat Julia Shillong yano ha ka jala Assam. Ka jingi ki ka barang ni haduk mentaban persya ya ka Citizenship Amendment Act ar-hajar kat khandai kala penki win ya ka yeng darbar thawan jong ka Assam minhin ka sngi ha ka baki khot jong ka liang persya ki bakantop ya ka seng Congress bat ka AIUDF kila pertash la persya ya ka tika an kat badang ai jingkran ulat ka jela u Jagdish Mukhi. Kayeng dorbar thawan jong ka Assam kala penlong ka dorbar ka bakarpang shisngi banyak keren halor ka Constitution Amendment Bill ka batmuan pan ya ka jing penjalan shu ka jing bha karpang ki rulom ki we ki jaj ben rio ba khamrin sa shi posnem ha kayeng dorbar thawan Lok Sabha bat ha ki yeng dorbar thawan jong jilla. Ya ka teka bila de pelat ha baro artli ki yeng dorbar thawan jong ka ri ha ka khatwai tarik unno pra jong usnem baladem. Kajing mi jung ki kam snew bat kajing wan tombor jung ki nong Bangladesh ya ki nong snong ka India ki basang basa ha Meghalaya sa sisen pat kala penkindet ben riu ya ka mat ban kier ri uput usam ka ri ba ka Bangladesh na mar kadang dan shibun ka jaka ka basa ka bampat dep kier satia haduk menta bat kani ka ailat iki mender ban wan kam si India. Wala kata ya ke jingkier ha upur usam kari la persya ajur de ki nong snong ka Meghalaya ki basang basa ha kaput na marba haban kier ha ka jaka ka balong shis pa san mitar sa India ka bamut babone ki try jaka kin do no yala ka jong ka jaka rem.
Haba ai jingkran halor kani ka man menteri ke Sarkar Meghalaya uba lakmen rumbui uba pet eki kampan roy hakapot uloong baki nongsong snong hakapot kim persya ya ke jingkier henry kim kwa ba anker hadu shis pa san phomitar shapo upot ke India namar kin du no ya lai ki jakarep jongki uba rumbui uong ba kani kamat ka deben hap ya perkat lang na baro arliang namar ba ka jaka ka dei ke jongki berusimet bat wat ka an jaka putaru menta kelanang kham kelan bat kala kham juat kani ku khubor ka wan shapi na ka All India Radio Shillong. Menteri Rangba ka Meghalaya konrat ke sangma minnin ka singi uloong ba ka Sarkar jilla kala shim ya kila trekam ban yo weng ya ka jing ha ka beide ba ka jing hiran boarding electric ha ka jilla. Kata ke jing kiran jong Menteri Rangba kalawan hadin ke jing syak penip boarding electric ka ba hadu saw kenta shisngi bat hadu hendriu kenta shisngi ha kita nyong kendong namar jong ka jing duna boarding ha ka jilla. Ka khubor sarkar ko ong ba ka jing duna boarding electric kalong namar ka jingdu jong artli ki thmei penmi boarding electric ha ka jilla Tripura bat Assam ki ba thop ya ka palatana project bat kupli hydroelectric project ha khapot Assam bat Meghalaya. Kejala Meghalaya ka dairu banyo boarding na ka jingkin show ha ka bakala ai boarding sa kiwi kejala ha ka por slap lingba ka NTPC. Ha ka jingile ka Khelo India Youth Games ka balai ka balong ha Guwahati ka Haryana kala job kala yo ya ka nam ladu ha ka jingya khun kabadi under 17 ha ka liang kishinrang berkum juru ki kinthai. Kakanhuan nila kai kabadi jong kikinthai ka Haryana kala pendim ya ka Tamil Nadu da arpusan la arpo point kat ba ki khna shinrang gila job persya ya ka kanhuan ka ba na Rajasthan da Sapuar la arpun ri point ha ka jingmare thong 10,000 mitar ha padeng ki shinrang ki ba hapo arpo isnem karta u Kartik Kumar jong ka Uttar Pradesh ulayo ya ka takamaksiar ba thauru ya ka record ka bathamai ha ka jingya ko nya cycle ha padeng ki kinthai ka Gangutri Bordoloi jong ka Assam kala yo ya ka nam ladu. Tat hadu menta ka jela Maharashtra kadang dei ka jela ka bayo kurbun tam e kita kama ha ka bakala yo khat artli kita kama ksiar shipotli kita kama rupa bat khat nyautli kita kama tama bot sakadali ha ka kedan ka baar da ka bayo shipotli kita kama ksiar. Ka Uttar Pradesh kadan ha ka kedan ka balai da ka jingyo kurta kama ksiar pratli bat sautli kita kama rupa. Menteri Rangba ka Manipur N Biren Singh ong ba ka Sarkar jila kan ampan shlori ki ba kum kino ki jing sha shiliang khaman. Haba ai jing kren ha ka jing ilang bansam ya ki uniform shaki pulit jong ka Manipur ya ka bala penlong ha Imphal minnin ka singi Menteri Rangba ong ba ka ni ka Sarkar ka ba sanchar menta ha Manipur ka long bala ai tilut ban pelat ya ka kambam sap ha ka jila. Ula kentu ki pat ba baro ban kersan lang ya ka Sarkar ha ka jing persang jongka ban penduk pendam ya ka kambam sam. Menteri Rangba ula ai ro ka jing ro ki pulit namar ka kam syakri ka bajanai ka jongki ban penbiang jing da badan kam na ka benta ki nong song snong kum ka jing da ka jing im bat ki jing don jing em jongki bat ha ka jokopor ban penne ya ka sok kesan ha ka jela. Menteri ke Sarkar India wapet ya ka tanat road transport bat highway Nitin Gadkari ulapan pau ka jing sngo khya ka bajur ha ka baide ba ka jing nang kieu jong ki jing ya takho kali bat kiwe ki jing mensaw ha surok kali ha ka bakala kieu hadu 100% ha kini kisan snem balala uang ba ka long ka badan kamban ay ya ki jing hi kai bakarpang shikipat ba baro khnang bagin sngo tho janai ya la ka kamram ha ki surok kali Ugat kari ula keren ya kini haka weni ki jingelang jong ki bor badik mi ya ki surok kali ya ka bala penlong ha New Delhi. Haka joko por ula pensngawru baka Asian Development Bank ADB kala kubur ban kersan 9,000 klor tingka ban penklan shishu ya ka jingbit jingbiang ba ka jingsingan ha ki surok kali. Ka National Service Scheme NSS Cell jongka Thomas Jones Synod College Jawai kala penlong ika program IG kai ka basansi kerpang na ka pentaki record ke NSS ha ka bede ba ka jing penbit penbiang ki banlong kinong ilam ki bajanai hadin habun
Katu kini ke kubur kelakut bekalawan sepi nak All India Radio Shillong. Sa shipor kata ha kapor prabaji nginya so baka Delhi station nak benta ke kubur ha ka ketin Hindi ban penbuat ke kubur pareng ha kapor pra kat san minit. Bad ha kapor prashteng ngin pai biang sya kani ke station bad pinya ngau ki kubur nak kani ke than. Kani ke All India Radio Shillong ngau ha ban nak mentai ki kubur na Delhi.